Kakenhun kinong di dok ha hayaudu hapo ka Shastri jong ka Khasi Jaintia Fish Retailer and Wholesaler Association ha ka kendai tarik ujiliu 8,000 phulai kila penpau ka jing bitar bat kisa ha ka umdum hadian ka jing mi ka hukum na ka sarkar ha ka janmi jong ka pra tarik ujiliu ban khang di ki dok ha bawan ra supply na ka jilla Andhra Pradesh namar bajur ka jing ber dawai formalin haba keren kilat pathai khubor uba siwan khar ubade u executive member jong ka ni ka kenhun ula penpau wa kamlong ka bashisha katkum balapen benada ka Commissioner of Food and Safety namar banakaliang jengki habaki yo ikidok ka ki yo ringkat bat ka certificate ka bapen shisha bakam don kata ka formalin banakaliang jengki ru kila bojing kali ya ka commissioner nangno ka yo kita kidok ka ki badan formalin namar maki kim dan ka jingtip nangno ka yo ya kita kidok ka banakaliang jengki kila dawa ba ka commissioner ka diban pensha ki halor ka jinglap jengka baka don ka jing I inject formalin aro ka tu ka jing yo minin ka order kan kishin na ka Food and Safety Commissioner dengan Food and Safety te ngiru marsin iya kane ngilayo kung bayo yu trongsen ni kham sngo thu so thau su ngele kung don ki bam nang thia namar nang thia nang dem namar bon ki ba ki bang don kamar hapo kidang don kamar ka kidang don kidang eset lupa kamar hamtam exit hodi ngila khamsim khambun namar teng mentali ka kamar ka supply ka duna te ngilai kharia subadun belai stok luparu lai don hi te ni kat ni marsin si sngo ye kane ngila lengo ngan bat ngilai pun bat gi para member jingi baru khot bat ngilai lumlang menta singi ngila khot ke jingi lang menta singi bat banyi lumlang te wasusi kolong ba i presiden imdon menta sine namar ba i ili don kam naka KCDC stisha pune te ngayeng hangni ngayeng kum nakaliang ngayeng kum executive member jongka Khasi Jaintia Fish Retailer and Wholesaler Association te kay ka bangi osngo minen kay kalong ka bang susi hadu kata makin siong bait ba khat khang ne ni ye kitu gi bapli kin ai bait ka penalty ka ba ngap siu de ki sipolak bat ka syong bat ka pada syong jail de sepertok de news nem tinggi kay bangi ngim sngo tenat namar balik ki ai ki champion tip yang ki association kan kum ka baningkong la da ki kwa ba kin test si kata ki baru khot kamar ningkong kawan nakliyo kawan di binayo ki sapoi keleng sigi di mana kedu ingi ki member ba ngin test ken na ingin test kadok ha kamar hang ni kadok ha ko poi keleng kadok ha ko poi ba kabak maki ki lalap kata kajing sisya ndai menta ka sulong bai umtip ha ko menta suong bai kumne te menta ngi kini ginong trail kan dak san singi kini ci dan memnan ba ai tulop re kini ginong trail ba pri ki bai duk sup pli ba kini ru ki hab bam khaong kini ru ki hab bam ja ki hab bam ki hab don kam khaw yeng te kensan ka sulong kumne te ka ege bom lalong hala ki lalap hi ya kajing sisya ngi kuloi bangin ya trail ya ke basya ingi kloi ben tre bat ngi tre lang bat ka tenat jo ke khot jo khia te hang ni mengin bansi la da kalong kumdo ngi kwa ban ngi kirpat ya ko commissioner makan pensyai halor jingi bakan non mi lani kan ailat ingi bangi non mi bangi ngi keren kan khot jing keren ngi yangi gen menta la da ngi bu bat ka meeting gen menta ben suong kumne ngi kwa sesisin pat makin lek makin ailat ingi makin pli ya kedukan kenang ba kinuan biang mentes biang sesisin bet ki trok ki bayu ya ki trok bet ya ki mar bet ka trok kin tes ben in saya ai in sa ong gi dalam ini sa supply kan ni mana kan ngi ladon kajing bana wurwer ba lala formalin sini setai biang ndai ngi kemtip na setiru ngi la ikiran bet daka ngiru ngi la ikiran bet daka daka basyai semua seti malada mem ai sertifikat lada mem ai formalin daka mut ngi ngimtre insya teuturu seti ulaya daga ka bates uapa nanti tengiru ngikwa hina bantau jong na bantau ka jing khia jong kipat ba ro khot umdi bangi ong bingi kwa bandi do ha ngin sudi tang na menta ka jing kwa lalu spa ele de ka jing kwa bangin ong ba ngin badi ngin di la ka de ngin kwa ra bandi kumta lada ki ong ngi bikin khang si benai namar bangi alap ka formulen ka jing siap ki wan man ko operate lang bangi tingi ngi kloi bangi khang ro ngi kloi bangi khang lang tat hadu bang nanti kim pin clear sendon
ngi kloy ndri menta hak dak suon ong ben menen damiet kataru kempen tip hey menta nong kondong dang phone nga wang ba tap do ha nga wang phim tip se kayu ngitem don mobile phingim don tu mobile ke ba don WhatsApp ke ba don ngim tip supa be dere hang tu su ngasi os ibe sibu status gibriu sibu kempen tip yang iba phin khang mentala dang ipli ka dukan ki bom tip sibu ha kasing bom tip ki bom tip menta gila simar men ki pli menta kasingi mar beli kim banain mar PCR pin pat banain mar ki ki pat bana ki na ka food safety commissioner food safety ki kim pat bana ingi bangin khang ki sidho menta te menta lada menta kidan ki bapli kadai hok mo bin su khang bin su ang bai sepolak ban siu ki hap la news nem bangin siasat jel kadai se hok kata te menta hang ne ngiru ngim ko ai menta ka jing du nong ka bakrau hang ne om dei badu tang kitu kinong dei do ha ndei hang ne gibun ngiyabun daki hajar khasi basado ha dei tong trei tang khasi bubun tang khasi jungi bubun batrei ha basado ha om dei hagoi unong kit hadu kinong ot hadu kitrai te kamut kalong ke ba peniap yangi para udo para senam kan bagin suong baik kumta bagin suong baik menta mano ban ai kami kini si ai kini din drugs ba kadon kalong positif te kamut ngim sini ali ni nginong ngiyo no ne une so anso ude briu ba penio kini certificate ngi tingim tip ude briu tingi senia ya ka state food and safety department ni senia ya ka tempat lang koi kan pen ke yangi na particular truck particular fish what type of a fish papio ikine ne kido khayu bangiru ngila ken bangin budien ken kata ka mga ongay pin sulong wi kone nginum sia ba uni briu ba ay kane fake certificate ngim sim marsu ire bat pila ban sim action mo piu turu ila ban yalam sulu satiru kata pe te mentai don ni ana don angke na driver halenti unum la ban le ye nar ble lenda ala ada packing ya ka dok kha ala ada load atau drop keladon saki babun ja jingka ya ka kali jadi ya ki kartun ki thermocol gitu deuskop katerpar ke babun ja ki ayu tang tu bahkan bapindaya halenti ka bapinda ong jing kali yang pi ong halenti sania ngila ban sania kata na nang thete mla ban la halenti na pakawai ka dok kha phimla bapinlit ban bakhle dawai la na phin sei hi dala de pen packing biang katu ka jing packing ka dei tang na Andhra Pradesh kam dei shoot ka jing packing halenti Kalau ada kena kata apa cikin na sithi. Pekat kum ka jika kubur ka ba ngiyo na sithi sa Andhra ka ba ngi ka ni ka certificate kadi ka jing sania jungi ru ya ka thi ka Andhra na pekat tas nem ngila tre ngim dan ngim juyo kham yo snow le ka las ka way formulen ka ba ngilap hang ni ha ba kalap hang ni ha silong te balap hanong po te kites kim ong kata surprise test kiwan ya kendu be direct yang hang ni ha basa dok ha kiwan ong be direct yang ngin hatte se kidok ha te ka khaba ki yo kilit ben kim na katrok kawan hi kong mukem iwan hi ben direct kong mukem kiu be ang te lit be stage kliyo i pan hap ka dok ha na ka we katrok i test ya kato i ong okay i test ya ka we ka kali i ong okay iwan sini sepo basa dak ha dilap ya itu ki kini isim ya kini ki karet ites gitu paro kilong hakmat jung ibe hande ya kani ka batas menta yangi ka penlong lengo hadu kata-kata ka pen omdom hadu kata-kata ka ba hadu kumo ang laban rap mene dai ni be member jong action bayong ba kini nangi ba kham nang thia kham nang dem sur